Gero try. Haka ni kapor ni priang song bhai phi paro ki baju pet ki baju kershan ya ka channel jong ka potnet si shan ka potnet ni pen mi ki jing rai la ni ki jing kren adu ki keyboard step hado ki ba per but haka ni kapor ni dan ya ka home session ka bangi wan ra shapi haka ni kapor but si sha ka home session ka di ka ta ka jing kren haki long yeng but haka ni ka poru bangi dan ya ibaban Baban ni priang so bhai phi ikerteng ro I ban bahas sau keme ni jukhot I baban te shisha ka ni kapor ni sngongo shisha try na marbal aslam mo ngila pen krea bat bengila atmo bet ban le ka ni ka home session tama kam ju poi nganget pade ha ka ni ka singa de ka singa bu try sha ula bu bat shisha ka nong ka jingker khu ye phi we ba pet bat ki basngap ye ka ni ka program jongi bat baban ni priang so bhai phi ka ni ka program jong ka potnet Yeah. Phi long kom no baban phi bun kam phi kom no phi long. Long en giet spai tuma blis bun ya bandan lang ni ai ngoi try na mari baban ni dei sai bri babun kam ba. Pen long phi I ile sound keleng ile ki recordings keleng ki jaka but hakan ka siru si sai da plat por khnang ba indon man ni ai ngoi try baban ni kata ka jing plat por ka jong phi si sa ba kumju akan ka por ngi kwa ban keren ka ba kata ka kamba ka butray ulale hai nadu ka tem ka pot sisa ila long sha ka jingker khu na ka benta ka jing shakri ka jongi ki bangi don sisa ka ni ka potet but baroru ki bala jutre kam bat I ngitip bat ngiyo iru bat ngangedru ba mafisiaru ki bala jutre kam bat iru ilong sisa ka daw jong ka jingker khu te baban kumno fi poi kumno kata ka jingai lenti jong phi ha ka tem ka pot mon tingin si kren pat sibet mo na marba ibaban md tang bi batem ru ile ka sound nang tade omde tang ha locally na do national international ile tamba phim juda kami I na marba sisa da song tenat banwan hakamat jong ka camera idi bre batray na re tingi priang so ba sai baban ni fi ni ka por te kumno kata ka jingai lenti ki jong phi Lisbon piba. Te sepang ka ja inti jonga kindiat ngalah ban share ka jia dei bat kumno nga poi ban sepang ka music poi ban tem poi ban le sound. Te ngalah ban go back kindiat kum ka testimony ba ti ki por mangarang kham khana ki por ngarang don nyo prasnam khandai snam ngakan ma ngadi khana bom da khlan bat ngadon gani ka jingpang asthma. Te ki bapang asthma ki tip hi ba Kadu kanu kalong ka jing ban kia teng da jur ka jing stormling anga shutia ban mla ban ring sem baru struggle ba te ring akan ma ba kitu gisnam kitu ki por kata ka jaka bangisa akan ma karon ka wika ka ying mane hajan bat na kata ka ying mane ki ju plong ki program gidan ka jing sakri sunday ki saturday ki singi po ayaro bat ki practice ru ngai asngo bet de ki atam te bat ka we ka balong phla ba ka long ba kata ka sur jing tem ka bangay sngo na kaying mani jong ki man bangay sngo ladang adon na ka jing tiapang ka jonga kata ka jing pang jonga ka pla kalong ba ngalong jai ka kawan ka jing khia ka met jonga bangam ju su thu ka jing pang ha thu por nga skap ka jing tem ka jing jong ki but let's see dala adap ka tu pan ngasak kan mau yang ka jing pang adon tu ka jing tiapang jonga te ka sit long be kum ta ti snam nga kan mau ngadang red bang sia tu I pa kata ong ba ka per ba ka phla ba danga yo sngo gini ka sur jintam ka don ka jingkhia ka mat te I pa ro ile jong di bos tonat ru ban skap jingtam skap ban tem ban put te jangan ngoi blay sisa long blay la pen mi pa ro mun swai di ba bam reina ru bu blay pen mi singala ban gsem ya testimony jong iru nomar ripa iyo ka jing penem sunam arjar we bang akan ma tu por bi iyo ka jing penem sunam arjar we isi itu ingi ba I don po hospital iyo ka jing stom I tiap hospital di po woodland but isi itu ingi ba haki por lai beji men step mi kendet ben man ka por lai beji kendet ba ta po kendet ipet be sakasat ata ka jing bi tia ba iyo ka suparnai be kasat iyo sngo ka surging tam iyo sngo ka jing roi khoya iyo sngo te kata ko ka plong I ba insim kya ka jingrwai ka jingtam marin bi kalam mai te kisnam gila ya te kumta ko mga itu ipi ngarong na itu I ka ibang amat lingba ka jing so ja ka jingtam but isim kya yalam yang ka music school te but ndai tang ma ngi don langut para ngadon wi man senrang but para senrang ngi don langut senrang sudah ngari pedang
te be yalam ngi ro langot ngi lan ban tem te nga sim main instrument ka keyboard man jang au tem ka gitar para jang tem ka drums long pila ju trang ba fin tem ne long pila ju itnat long pila ju i ki nong tem ki ne long ka de ba isu pa ipa ne pi oi ngala ba nong ba na la dir kat an hi ka jing kwa nomor na dang ret ngi he ngi san ha ying mane wat tv ro ngi i ki jing tem jing pot te ngi i ki we ki para khana ki tem to kat an hi ka jing kwa hi ban nang ban tem te hoi kata ka jalam jing i la yo ban yalam ngi ban tem te ngai blend ki nga poi ki nong tem ki nong hikai keleng be kai tem nga ki hanong ba silong wa songo nong ta jong ki bala hikai nga te ngala ba nong ko ero akan mau ba ha ki ju snam hi karon ko ka sin ba one way sakri jong tra hi jong i te am kan mau su kerteng ju ma kan mau ki bo ong pan te kan mau ndola songkai ndola adep disa bat sabun mi plong jing doi bat sabun doi la krana tin jong play bat hata ka por wai ka wei ka kalom ka profesi kalom ka ji thu lupa khot yangi bro language para but akan ma wei ka kentien wong na pi language para sadon wei ban mi ba ble un pran kam ha feel of music te ngaka ma wei ka ta ka jiong ju but menta si sa dang la ya lim ti bro kini kisnam na se realize nga sakan ma wei ka jiong ju ngong aga jiong jung tu sakri jung try plan ka dei si sa te tang kata hi ko wei dei bat ka kini ya lim ti jong te kuma flay os momentan mo kumno ba si siya try open kiai hoit mai im song thu andre nginget pade ba kata ka jing pang ka jong i bi don ka asthma kita ki jing tem ki jing roi ki ba i os ngo ka dei si siya kata ka jing pen khia te kam dei tang ha kamet andre na du komen sem ru ka don kata ka jing jai ka jing long pangat mo ba ban fiong ka jing ta ka jing pang ru ka ja dei te kumbangi ngitep mo ya kata ba kanu kata ka jing tem ka jing put ka jong iba ban em kalong sya ka ba hadu kata pendala yo sngo pendala yo mat in the tem nganget bet bakade si sya kata ka sap ka utray la iker pang te hai ba si sya in the tem mai em hadu teng kata ka do nut mau ro em ka khia te si sya ko mau try upen kala te kata ka do nut mau sya ka do nut do si sya bangi yo sngo ba kata ka jing tem ka jong i sya ka long ka pen si sya ken hakani ka por pade ngi kwa ban tep ma ba ban kat kata ka jing tem ka jong pila tem keleng flayo ki no hikai keleng mo hakani ka shlong ka jong i hakani ka jala ka jong i te ka hatu ka perthai kam terwai phi ba fin tem no bat ki lani kumta mo ki I offer phi litem keleng fin poi jakane nang tade fin na ni ka music ken hakaliang ha ka perthai ke long asu kwa ban tip ikata di so bangan ya chakata phang ba ulong kumno ka perthai kam khat te kumbangala ya thu hagiti kisnam ngala sedang man tem no orang khat wi snam ka tu pangala sedang man let music class azang man tem khat arsenam seneng ngala tem hagi school ngatem ha ki mane te bat kibon ki program sabar ngala tem but hakapor nga kemang ngarang song class 11 12 ngayo kalat ban tem but we international artist John Schlitt na ka band Petra haka North East tour ko bawan sine but sisa ngai uble ka along ko privilege but ko mo pi ong mane habang atem pi ong ba ka war ki don not maur ki jam te ka burong tu baro ka long so ble hi om dei sanga nomor ngasu thu ba ka music ka don ka bor ka ba kraw ta ka ki bo ble wai le singa kumo pi wat ka jing thia pang jang nga ya sngo ya to sur jing tem ka wan ka jing khia te ka ta ki ba ka ba pun so thu enga ba ka music ki ba playing kam long ordinary te hoi ka dei ka an ka ri me kala jing le bon ki banang ban tem ban pot rai nga sim ka dei ki bolong kalong out of this world isa kalong supernatural nomor habangi pule ketin jong leng ni sim ba nadu na beneng hi bleu la thao te ka music la don lupa beneng but ni yang ne perteli la long musu replicate ye ka jing crowd jong kan ka art ka bleu bo te kata ko ka plong nga pun so thu ba nong li ban khot le gila bun ba ki ba khot ana du ki por ngadang red ru ki parlok jonga wat ki bala kham he ki don ki groups ki bala tem ki hani ka jela jungi ki batem sekulo mangala banong kila invite yang abun sen ki ban ya don ban talang ban tem lang te rengan itu bi dei da ka bor jonga sha da perkhat da jing perkhat breu
perkhat ya ka film bayo perkhat ya ka pisa bayo ngaladi ban let ben sisa henre nga ai ble mo upat skam nga ngalayo ka jing trwa ngam jukloy ro ban oi ki biang bet gini tam bayam asit om ki apsuan perkhat swa te don ki por ngasit ai daw ki ngong bang adon exam nga ngam suk khlan ngasit ai daw kita ajak ki daw henre gidon ki bala wan hadu hayeng ki sit khot nga ban tam langam tengah kawai pat ngai beli ai jing susu ngai ban batai ngong pet nadu pas dang hi bang jit ban tem la introduce ngai ka music nga kawai ka commitment ka bang ngabu kalong ba kani ka jing tem ka sap beli ai am kani ka beli ai nga ka ba naladi nga su kam ngam dan era nomor nga kiwi gila ban long gila ban learn music professionally nga ban ong re nga hoi nga sedang ban learn music in a theoretical way nga learn theory nga and then practical side by side re nga sutu ba ka jingla ban tem ka improvement mga yo kam dai ra na kai ka ba pinstom ban learn ni ka nga sutu ka dai ko boleh wah la nga song hai nga practice dai boleh wah hi batmai ban tem kumno ban tem te tengah ngasit perkhan kom nuan ponon kami kani ki beliau ai ngan pon kam ka perthai kan te takara ka tu ngalayo ki offer si bon hinga ngakan ta ji te hadu kini ski bang hanong bang yang secular platform man pon kami kani ka gift of music on a secular platform am te ngam trek kan te bang ai boleh long ayo ban sakri pat ka ji sakri haying mane bat hi platform so pair te kum oi pi mana ngayo ban don bental wat katun iki international artist por one kum ka ban White Cross Silong ro ngalayo bental ban tamlang wat ka ban katu kan iki jirai bat ki bat kadika kabu bakrawo bleu la ai kum ba flayo sngo mentan kum no si sabi ba ban si sa jet ya kata ka ba in pinsngo bahai ki breu lani kata ka sap ka ba utrai la ai kerpang i be in le na ka benta ban pinsngo bah pade blood now try si sang is not ho ba komi phiru mo ki babon ma ki barane ka sap ka phongte ka baban tam man roi ni I mun sim ro phi baro ba what let sa ko perthai na mar si sa ka sap naman kumangi yu iru na kaktin ka jong blengi pet na ka Ezekiel rungi kumno ulur sifala ni kumno ulur shai uhap nakata ka jingero ka jingmane ka ba utray ula abo si sa mauli ulong kam hapo kandiat yu ble mar si sa ka di kata ka gift ka kong sanji siya kaba utray ula ay hulu safa henday ka pade kata ba utray upinhierno yu na mar ka di ka jing sarong bat ka jing kwa ka jong ubo unlong kum ublay kumta nga ay man siyemi pigi ba pet yakan ka poro kumba iba banro yung ba kiar na kita ki platform ki secular platform kumta nga ay man siyemi piru baro ki ba pet yakan ka por ba si siya utray un penan kam bat fi niat bet kata kalinti ke ba utrai ukwa pi niat katam ko put kumba fi tip mo ki pat ba sisa ki ba ngap ikini ki jingrai ki ba ka potnet hi ka pen mi na do jing pasto bante I Sophie pasto fe but kumju ingi ki worship team bon ide be iba ban iba le recording na do ka recording ru ile me ka music ru it habit me sisa ilang multi talented sisa te mentaro hakdi ka por ngirang don kata ka mengin pen kret am ta ka film ka bakerteng karam sisa ngiyo sisa ba ublay ula kerku yengi bat nganget kani ka film ka ban mi sisa kan long ka jingker ku piwe bat kumjor ki music ke baro ilelo iba bante nganget sisa fin sei katno kata kasap ka ba ublay ula ai hem sisa fin da ngap em fin yo sngo fin yo mat ka jingker ku ka ning bajong te ba ban kumno pade fi poi supportnet kumno fi kendu pastor bat sisa kum tangi ko ban tip mo na marba ngi if along may hakti hakajat bat ngi bat ipastor te kum ki papet ro mo nganget fi ko ban tip kum no fi poi pat de support net kan kabedi juga jing sakri apotanat ngakan mau husnam arajar khan reu ngayo ban one sini support apotanat office te ha to por 4 dan gini di studio kumne te kadang kamlong basic hi re ngalong amis pat por ngawan nomor ba ngilaban kitik senam lagi bala adab itu kam rakhamdan da kanunu ka jing sakri ne ka kanhon balang ne kanunu ka Christian organization ka ba long fully focused on media on sound recording but kini ki production bo PE kan te hatu senam ngawan ru no arja khandre ngakan ngawan mai khot wi parlok ban wan tam lang mangi ngiyo program hang ne potona di khot I pastor man bania roi bania tam tanga shuan pen tam lang mai tai parlok ru nomor ba
nomor long ngaju smart ban le recording nga persiang hi nadu tikisna ma sedang bantam ngaju sutonat hi ngasit ngadon interest bai ka sound hi recording te wala ngamda yok ta practically ngaju pek balik giwe nga judan matahing mane ngai i kum to te nomor te perlok ngiwan le recording hang ne ngakan mau pangile recording itai perlok yang bahavi record hi mo pi ne ngin sa shu ai bet ka tu recording hi pastor wala na ga jong ka team jeng pastor kila don la ga jong ka recording set begile tanga kan mau ngi decide ban le am ta ban record hi ya ka tu ka worship session bangile ka tu ko por te to kala ya dadap ka tu nga shu edit ka tu kat kum ka jing sotu jonga ba nga ai ka tu recording hi pastor long fila jule recording teng ne Azisa bangan le professionally ni ngan le long in a proper way ngam kampat jule ra kasulong no ba to perlok jongaru long ngasungu mo long ui de ka jingla jonga ke bangadon don kam hing mani ban adjust ki ka sound ke ula khot be ngawala ki dan ki ro sit khot be nga de tam long lo nga ip adjust si mo ka sound te to experience along tang nang ta hinga sedang ka jing sedang along bet na ka na ying mani bet te jing screen te ngadon long wat te mu bo view sania be nga ki recording ke tu oi nga le ka le bet view wang tu plus ha tau snam ru ka su jaru bang ya thit tiar bat te ula kersan ba ya ulung thit gitar tam ngi juplong gospel concert man makut snam kum to ni julik keleng-keleng ya ngi tam ngi le sound hi te pongiwan ne ka tang mo ip ngeladap ka recording ngi le hi tanga ai ka to file pastor kan te hagasi bangawan ai pastor i ban edit i ka to audio bat kan ka video bangi shoot ti i pastor de ila appreciate bai yo ngoi ka to recording jongi yang angi rung ngi le mo recording ne tama ngim ju kham yo quality bat balong clean ba ko bobiang kata ka jingo ji pastor am da kai men se mai nga long poi perkhat ngam ji tu ri pastor kata alo ko item kenya pi ti ila khat nga sa studio ila pani si gitar yang pet ngidon gini ki recording sessions bangile ki comment sing ngidon mau songo na toi pastor ngati bila dei we ne ki bala slam ki la long no ki sound vendor selong ma we ni ki bala he jing sha hai ti kistam arjan nyo pra khanda spo ki bon gi jesang ba he ka ile i pastor ka ada ka sound jing tu but to pa long expose ki equipment badan mi studio am karang long something new jing sha nga even though ati kalong basic compare ba ke ba boleh la akhir khu menta Sekarang lo something new ni TV. Ndai pasal MNC yang dia kan recording VIP ka biang ba ka bas ba. Di nak tu kan sedang khot dengan yang the feel like sawan nyarap si recording so long involve long bat ngi teng kat bo fila. Te ka sujaru ba ngam kham long engage si gitu gisnam. Narang sudap jing pule te ngam da long engage stand tengah kat bangalai pon ngawan sini siapa office yang potran ngapen pet ki recording jeng pastor ban sibur ngiyok ban le ki jingrai thmai ru ding yok ban di song lang pastor te barang iru ka sap boleh bai pastor ngamla ban modor ka to first studio bangat try boleh ngasa ai kerteng no sak studio ru kalau mau boleh upni hai pastor ka vision ban sna ka studio kampat don ra kan tang kamera batli i pastor si iwet yang ada ngai ke studio kan long komta kan don ke recording booth hang ta kendan ke yet hang ni don komta kan isu i komta yang an sna tik ko mangala plan te bang i sna apa si benai pendap buat nak tu ke first studio ngamla modor ki recording ngale pun ba ba yang ya tik chat si pi ke studio te sisa songo nam tai pastor long kat ni ngalai try kam bat ki sakri jong try pastor di wi sakri jong boleh ba ala manong i kata ka potential ba ni dan te kalau hidden dah kan kata jingla tu ale kampat mi ira sabar kampat dan ira dah kan aga sudah tang interest ri i kata ka potential mangadon ilong bo play ka opportunity kan tengi sedang recording akan mau tu ko ngile ko mo fi ngila yo sibun gijurai thmai bat i gijurai bengi ba pen mi jong i sofiru bo bon ngila ngio ban record itu ki por but sisa ngai ngoi play ngi sedang na ka bom don ni bom nang ni sudan little knowledge am
te ngile research hawak kini kata ngile hiban penstom ban lan reng anget long asutu kadai ka jingai e jong blai sudah nang kentie no usnam nginang yo ban le khamba bat blai lo anang kerkhui pastoru long kat ni mentara ka potnet ministry ka production ability jong ki ma kidan menta barong asutu kadai ka jingai jong blai bat kata ko vision bi pastori dan long i ka potential ngapet nadu ki bareng kamera ki ba le video editing hau ngai don apa yang ngai thu ba te bon akiru ngatip kim dei gi expert kim dei gi professional si balawan lupa naka professional background ni balik pule ndrei lalong no from scratch komolong mangahi from scratch ship ini slowly te long kom tang ngi yo nang penjana hadu kena klimat kan te trai ble nadu tu snam ngawan ngayo ban continue ge jing sakri ba patnan kat bagi don kam ho ka sedang bon kam nomor ngan itu pi komoi pi tu snam ngila thiet kitiar bat ti parlang bat idi pastori ro bakhat ko ngi ban pele sound ka jiseng ba ho ngila ale ki jiseng barat apa ki group la jong jongi ki jiseng samla ki ni ki worship evening ki barat kum tu tang apa ka local church ba andre ho tu snam mo pi ngawan ne ho snam 2017 healing festival kadega first time ba ngi use ka sound system long pala kan on a larger scale kan te ban le ka jiseng pat ba kham he te juga kan mai bostoi khat nga office yang pet ngindon jiseng healing festival ho September ka tu par ja khat nyau ti yo nga phi biang le mo phi ka sound ni yang nomor ba ngi di ka media ministry ngi focus ka recording ru ti yang ngi kwa kum ka tu recording ba jule ajne record kum tu ngin don camera se ngin record ka whole session tanga su tu ta ka idea ba bi story ai te gari tu vi ngala ma dong ngomong beres masa nang pastor pa da ngale cheye ngaperkhan ngong iktiar yung indon kam extra nakata ka jing pastor ko polo hingi ba angin invest yu iktiar ka tu kan ne ki bandon kam bat kan jing sikri jong i te kapoi tu kapor balong tu je sam ngile be ngane tu vi along nothing but na liang jing nga along masu khabre bet da jing pun kre hanga simet na su tu kum no ban le an le bet nga bang ngai bulai un dilam ti ka jiseng kan yat bet ka sound kan biang te bang ai mo play shot dap tu ka jiseng ka tu live ngi record live bet itu jiseng ngimpat nga tu po ngampat le kum bale menta gini ki multi track recording bat kiwe ngi record live bet yang tu supply on TV like internet te ngai mo play kalau successful lah the first time ile so kalau successful te kum nu ka experience jong pipat for first time ba file ki jiseng he mo pisu tu ba kalong sisa file ni te i jiseng barit mo fiang long mentai pastor i khot i pilong ila ban sanya dei takra yu i happy te te kum nu pade filong ka experience pat ka ba file ka first time ajar khat nyo ti takan jingsha bonong ban le directly to ko bahem nganum general note ra long ra dei ngam yo lupa ki experience ki barit kan te kau ngalan ong long ka tu ka jing smart jonga bangaran interest ka saunam nado ki local church bangadon ki jing sakri ki barit bang ngasim khia ban pen pet ya ka saun ngala nang tu jing sha slowly nang tu tengah kumo pi ngasal le training ground yang tu gede gitu be training ground ngale si jiseng samla tu long la tip tu he ka jingtuna he ke failures yo ban pen bahal tu ti silong no ka jing khot ji pasal ban play ka first healing festival jonga ngatip sho ka tu gila don healing festival tu po gile ko su tham auditorium tu pa along ka first big program ke ngi nomor hatu po ji sekri patna do gila abon ki bawan pa bal abon tingila ale kat bala ban kita on the best be hitai jingla jingi klam expect part ba long kala biang ha kan te haiti jingla baret jingi te itu la ai mun sim sha bingi nang la ban move forward fin compare hado kini healing festival blada but mun taw snam rong nang don biang kana healing festival but nang la ai go khamba si sekri te dei na khatu ka jing sedang ngala ban atrai dum dei bai pastori i pushing i to forum atrai kan dum jin dan lu trai ban res ka ta kede tengah kan jing ai play ru ba ki barok kiat bet kede te kita barok hi nganget ma long kiat trai lang tam sa ka jing bahan kede hai kuma si sha tin u jong play ru ko ong ma ba ni si sha ngi long kelang kha ga jong play ni long ki be trai lam bat u play te si sha nganget ba
Bon na pring jong pi pindas ngap na du haki mo haki platform ki paper te pindas ngap si siya ka sound jong ka portnet kam di si siya ka kabashumalu malate nganget baro fi siaru ki bas ngap bat mangiru kumjo ki badan benta kan ka jing syakri ngida hon si siya bangin das ngap ngin pet na du ka production team ne na du ka sound system ne baro ko te ngisngong thop ba udah utrai te ubal ajet ka jing syakri namar ka ni ka jing syakri ka media ministry first media ministry ha ka ni ka jala ka jong ibat ka ni ka Meghalaya hi baro ko wai bat si siya ngi siya ba ka jing kenti ko jong utrai te naka e bangim long kumbai baban mo iong no knowledge long little knowledge bi idon ka di jing tang ijing tumtai ijing trang jong ijing long skotanat jong te hadukat no pada utrai ura kanya ibat nganget ru menta kasin pi ki pat ba one mat one ngap ka sound but one pet ru ki ba pet ki media ba per social media pet kat no si shabu blay ulakar ku si siya ka team ka jongi hi baro ko way but findawan ngap si siya kala long international level si siya ka sound si siya ngis ngungu try na si siya baro ka di ka jing ay ka jongu but ngilingin don ayu katangi shit keren mo baban ngi keren kum ka team ru mangi ngilingin la ayu te lada utray si siya open ko no tang iwikti la ne open fuse no tang iway i tiet jabing te ngilong ayu te nginum la si siya do ka ni ka poro kadi baro kadi kajing la bat kajing ay kajing utray sisa kalong met baro ka burom kalong sa utray ken no do meneng la yo sngo kumno kajing ay lenti kajong ibaban kumno sisa butray uwan ra te nakatu ka level siya kani ka level ta kani ka porpan ngilit pai no pade kumno kata kajing ero bat kajing Manila ni kumno kata ka music sisa kadan ka impact kadan siya kata kajing tray ka bakraw sisa kajing long mensim kajong tingin pai siya kata baban hakaliang kajong pi kumno pi sngo siya kata Aku bisbun ba ta hot bay day pat bat kata ka benta mo kung pengalaman sen mana ba ka music siya ngari ka balong powerful ba kam not just an ordinary art kalong supernatural kalong spiritual ru but aktin jong play ru ngilaman siam ki bon ki benta ki ba kersan ya kata ka pang jong music kan thì cũng man conclude ru ka benta mana ko fikli yang akan mau piong ba boleh pimlet bat ka pertai ka jingtam maka we habang ipet akatin jong play ngitip ngikan mau ba udon Lucifer beneng wa ubleu lai kata ka jing penkop jong ka jing tam da ka ba ka jing mane ka jero kami ka radiate no kami no kimi ki sound waves kimi ka music no but intention jong ka music long ban mane ublei reng ngitip pat kumno ka ja ba ni Lucifer pat ka kawan ka jing sarong bat wong ublei nyo kan ka buram barot te buat usim kwa ban sim nak salah jong kata ka jing mani ka jero kan hari ngin sotu ba ka soul intention jong music hi kari ban mani blay lingba kani ka art lingba kini ki sound waves lingba kani baro ka ba involve ka music ka dai ban mani blay tu kum tam ba ong Lucifer ka jing sarong sim nak salah de kata ba blay wi ta ka jing sarong ju bo sak shop no yu na beneng ba Lucifer sa shop no berkat bagi angel ju ki angel so jungu ki wat lang bat banget hadu kini kisingi mentaro boleh ngi ka music lohot ngangalik keleng-keleng ngai ka music kalong very powerful ka influence music kalong powerful do data but ka hak entertainment business ko ba hak mat do ka di ka music fin pet na do ki art sa TV na do ki kanong no kan hi festival pet the most important element hi ka di ka music ki artist ki beron benta ti balai nomor bang sustu Lucifer kwa tingi ban ai kata ka jing mani jo kan ka benta jo music ban ai su play ton we le bet ban divert ban penon kam da kan ka jo hi bagi beri ke nom ai su play nei intern kan ai su no kan mau ngasi songka bi perlok dan boy nga ba kilong neutral mas ka music ki ông wa datam nom tau bleru kaju datam ta pertheru kaju ki ông kalong kamdan ete ki long hapedeng men renga la ban ong am de kam nga ha jing stu jong ban naktin jong le hing stu ba kam de kaju haba kata ka jing mo fi mane ka music intention kalong mon mane play gini ka sound ka music kalong mon mane play but sen ma kam le su play ka das be the other side bakal kata kalong automatically la su kalong su tan kan ta mo susi kalong bob kibon kibur higim so thu kanya kata te ngi gi artist jong perthai gi bapau ni so thu bang mu gila de no te kala jong kamen sim usoi tani pun pa ki yo ka nam ko burom ka spa re ka bakut jong ki
baru ngila ban jer kerteng ki artis ki bala lenya kam lagi bos tanat dingi sap wat ni testimoni jegi badan bat ki te na kat tu kat ni ki ba ki kinong ra ki bang don ki ka bakut i kalau kam dei be bos tanat te Mot ka jingyap ka jengki kam de ka bai so tanat. kata kan nomor long boro si lalong no boro si jingim gila pelut to por ban kila ai sultan se ko gift ki dan music hai sultan ngapet pat gini ki ba Syakri ulai pat lima ka music Pegu mengarang mention menang la juta mau John Slant. John Slant hakapor bang apan time yu akan mau udan 65 years old atau kapor. Apan time yu. Ba jakai la teman 65 mi khasili te pun nang le isu iru. Re udang piang ma karwai. Ki jeroi jung borok ki original ngapela apan time yu drop tang -1 yuki. Urai live be stage kum tu flat me biang ma. Te bar ngai kata ka jingnong devoted ju sharu nomor ngan itu bi ngai ada privilege ban salang baru ka ju ka jaka kamera ju ka just next room hi ka dana ula ki dang step ula doi udah IT sha kan badeng la song tu ngidan fellowship nak tin jong play bat ngai ba ani kalong inspired ba ngai la a true gospel musician kan bang ayo bani kendung markman ban mentau la dan around 76 years old John Slant. Just a few years when hit 18 udang permi jerai ni senam maladap te tengam dai i nang tem pertai do dei nong rai bla pa kan no bobet ban rai rong am i ban long kendan that ability kan ngade one of the good fans of Michael W Smith te tur la arang ba bam tala teman bat kat tu kan i nong tem kum don muan te kitu di baro di artis ki bala juan slong kum kam tam don muan John Slant bat kat tu kan ni te tengah ibu play sisa kadon gajing ai te kini ki ba Syakri utrai ki pron kam kan ka ya ka musical ability jong ki kan te tengah ngalak ban sim kenyan nak tin jong play menem setiap rukat nganang song ngayok ban puli kan bentana kitab ka ba ar jong ki sim kalenong ka ba lai ka khat bakhat san kong Henry tu walam hanga uwe nong tem te habau tau nong tem ula tem ka kti utrai kalawan hu dekat bakhan reu bat ulong kumni wong try pendap igani ka them de ki kharai na ba kumni wong try penum yo i ka leer lemni penum yo i yo slap penban kata ka them kan dap na ka ti ini bentana ka tin jong pule de bang ayo ban pule pila man siam nang tu nak khmat janga ngasit pule de ka NLT version jo English ka ngasit khamlong mo meaningful ngai pule de ka NLT version ka English am no pule na English NLT version verse 15 kong now bring me someone who can play the harp while the harp was being played the power of the Lord came upon Elisha tang na kanila suthu te ngasit berkhat boleh Elisha boleh msu prophesy bit tu pa boleh msu duai bit ya kata them ngobala rengat bukan dap boleh udah ong wan yalam ni nong tem ong bring me someone who can play the harp dari kum kepor mentalan ong bring me someone who can play the guitar the keyboard te kani tang na kani bentar ketin jong pleng i ba pleng ka kalong ka kadon ka bentar ba crowd te ka music it's not something ka wala ban should leave out tu kan te hang ni ban ngilap ba ondau ni Syakri jong try la prophesy Elisha ondau la ai ni je thulpa kat barang tem ta ka jing tem kesaja pat kini kamba ba kadap yang ko kata jaka betul khong te ta tem betul khong ti long hadu ka tangan ka music kadang ka influence kadang ka bora ka tigila on page kini ka benta beningkong samal nong baspo de khot ka basan pikini kong when you arrive at Gibeah of God where the garrison of the Philistines is located you will meet a band of prophets coming down from the place of worship they will be playing a harp a tambourine a flute and a lyre and they will be prophesying kini benta keren pang Samuel mau bo usabun lek ban pen kentang yo sol you can do hang ni ka mention with band of prophets nasit berkat pleng la don band pleng do for barang ni ngila ban iba kidon kini ni kinong tam kata ka band buat tam harp tambourine flute and a lyre along no kum bass drum gitar kali kejuk juga bangla kawan kata gajik berkat ha te play hang nero berkat ulai punan kam gini musician seban sabu sama lonle gini ka balong kentang ba kat ban annoy new sim khot udah khot de ginong tam de te long hang ta kan ni sai pleng kanu kalong essential de long ki wat ki parlok sama ki baron benta ka worship team rule le sing ala ban ong ki ba
long kam de ngi ka long sting abang idon benta ka worship team ngi tam every note every ka kasur boy ba mi am ka song kya ba te kam de ka bang ngi tam randomly in sulong occasionally ngi tam now stu ka demand ka level belong jong jing pen kentang te ban yang halor stage te takarau boleh ngasa poi biang mana boleh ngam kwa ban clear ba stage sekula wala ka bun ki ban offer te re nomor ba ban yang ka jaka ba kentang ban yang halor ka jaka ban sakri ling ba ka music am don kam ban pen kentang te don kam ngata ka anointing narangi shuyang klam ka anointing ngim yang kata ka mensem ba kumo pi ka music hi kan tan sengo bon mani blai dum yang kata ka mensem kumo ngi shu la lo ma perform dengan yang tu rila dengan yang with that anointing am da kajing pen kentang te blai punon kam tu ka music kumo kini ki power point man begini ki prophets ki ai kanu prophecy so boleh unle kanu blai punon kam ki nong tam pengan puli tu dekat ban re pa kong no. At that time, the Spirit of the Lord will come powerfully upon you, and you will prophesy with them. You will be changed into a different person. Tengok peni hado kan kau music. Kau kau por dai bu ni sakri jong try kini tin jong play. Wah ja kini ke khat ka music kalong involved tu kamu kau sound kau mi ni kita jing tem ke jing put jong ki kamu kadon te ka essence kadon ka jing crowd hado kata ta kau boleh penon kam. Pergi pun gi bentale dengan let nak tin jong play ke ba keren sepang ke jing ka bor ka music and filit tang kitab Joshua nang banre dekat bar pho katu de sepang ka kumnu bahkan ro Jericho ka tua tu perkhat ka tu ka ro Jericho kum ba ai gi jing ken tu ka ro ka bar ban ba tenre ba ki kon Israel kumnu ki ka tua ka ro Jericho kam dei te bi pan kam da kinu nu ki dynamite ne tiar thama tu por boleh kelam sagi ruban peran tiartma but the only weapon nakhan kau peran kam kari ka music ka tu ka tho ba ki put itu ki jing put ki ya round ni tu ka ya tu ka ro Jericho kumo pha atrai but hang ni sutu ba pleng ka music kari ka weapon na kari weapon tu ka ki hangi ki nong tam ka music kari weapon tu ka song hangi ki ni jet ni peran kam dah tahu play ni dah tahu soitan otep soitan peran kam ni ka ju hi ka weapon mentah tang naka sound ka bomi te ni ki waves ki bomi am tang naka sound bomi ni ki jingroi kan kala ban ra ki men sim jat pi ki jat te ra ka ni kala influence ra ha tu ko por mo fi nga thia pang tang naka sound kawan ke jingkhia ka met ja bakar ka influence tang naka sound tani jiroi ngi ngap kala ban wan ka men sim jing gitar kawan men sing bi jing ko abrai baro tang naka sound tang naka music kila ban wan de kita ki takara boleh ka boleh kan kami ban sutu saya kan kata ban sim kia bahai ka ya ka music pengil ban sim ka tu bentana ktin jong play kita ban kong samal nang ko khan reu ka khot bar phulai nan puli lang piba haita te haba utaw men sim ba man ubana ublay ulawan hausol kumta udibet ula sim ka duitara bat ula tem dala kakti te kumta la pensat e usol bat la pen bahaya u bat utaw men sim ba man ula kenria no na u Kani ka benta ta nak tin jong play ngila ban ka support ya ka factor ba ka music ka don kani ka spiritual influence ka ba khlan ka ta makani ka por ba David o tem kani ka duitara simo man o korea no sol but mudai bu penan kam da kan no ka at ka di ka music hi tang na ka sound ba mi na kani ka jingtam ju ka korea telada gi simo man kila ban kerja nak jingtam nak batam kimin si mama kamu kila ban wan ru nak jingtam kan kadang we kan juga kan don bete ka kumta ka effect kita kada boleh ngap long careful ba ka music bengi skap ka jingtam ka bengi skap kan te ka no tam le la da long hitam ni pen kentang mo fi hitam nam tau try hitam ka jingtam jo jing manager am ka perkhat ka positive influence ba ka don ka music Pat ngai le jong sisa kat ni snam ngala yang am ngatam gijing sakri ngatam gijing mani jero am tu kadon gijing kerhu ba khra ba ngai aman wat da do wan gijing pangru ka jam la ka jam bat sisa pila ngilai I bobon kita semni ngai asngo wat gijing sakri jong potonat kini jesang gi bang la dan kidon gi bre gi ba pang kim pat up tu ban dwai ni padap kran ni ketin jong blai tangha ka kenta jong gijing mani gi la yok ya
but ka music kan kata hadu kata yang influence tengok ki bre ki bam pat phai te jutrai tang megi aso kidan ki jaka bangilit tam tang megi aso ki jing tam jungi fitep ki lawan sekat ki on IT te sit perkhat baka effect jong music kan don hadu kata ka level am kan dai bet kan dawa ngi bet ba ban pen kentang te kita music jungi khanang bleu nyo penon kam te kita ai di benta ki ba ngayo ban peni kan sepang ka music nak tin jong bleu te kumba phi phi la yo sngo mentan mo ka no kata ka jing kodor ka jing ero bat ka jing mani kata ka influence ka bangi shisha ngi yo te bat shisha kane kalong nam ta jong phiru UAP we ki badon shisha kane ka sap mangi i shau try la da kur khu shisha ka ri jong i nadu ki baret adu samla wat ki bara rang ba ru shisha ngi i sha kane ka ri ka bo bleu la kur khu te ba ka sap ka phong la ka tem ka put ka roi ka siau kum ta shisha ngi da I mean CMP ba katno shisha ba kanika music ka influence te nadu ka por menshwa nadu ka Old Testament what hadu ka New Testament but hadu mentaro fi ba katno shisha ka impact kata ka music but shisha ngira kin tu shisha pi ba pimdei ba pinon kam baklai kanika sap ka ba ubleu la ai na mar shisha nadu bangidang don nakakpo ka jong imay jong i ubleu la pen kentang ngi nadu ka sap ka jong i bangidon ngi sungut ho bangim dei ban ai anu ngi de ban ai bi utrai na mau di utrai ubla ai ngi ta ka sap bangin tem ngin roi kumju ka de ngi bangin ai u na marba dengim ai u te klalong bet kumba fi ong ma fi mena ma baban mut klalai bet show soitan te na mau soitan u kwa e kata ka buram bat kumju isang sungut ho ba ka music ka jingero ka jing mani kapen kala si siya na do ikita ki mensim baman ki badon ha ki briw na do yu sol ngi yu sim sol kumno ba katong mensim baman ukren rea te hado ba kapor jong Joshua ro baki tawyar ni ka kenro Jericho si siya katwa te kata na kataru katau om tangi ni ka kenro jong ka Jericho te handa yata ki kenro ki bakan jaman sim ru shishala da kadi kata ka jing dom la ni kata ka jing bitar ka jong pi don kata kanu te kata ka men sim ka bam dera ka bawan na utrai shishala da fidon ha ka jingero jing mani ka bashisha ka ngong kam dei bangi shipendap ru kom ka bangi ya kat kom ka program breu mo handa shisha ngi smooth ho balada umen sim ba ko shisha u yalam em kata hang tahi fin so tho fin yo ka jing pen kya but fin yo shay kata ka deliverance te tingi ngi khot so bhai phiru na ka banta ka ni ka jing shakri bangin dan ka ni ka healing festival 1 month shisha bo na preng jong phi nga yo i ki comments mo ki ba pher phi ong ba ni pastor pendoi se nga don kata ka jing ka jing em gronga na do ka yeng ka sam ke ni khot ngo bai pi one month nadu ka jingero ka jing mani shisha la fen pari osngo makanai ka tin em ka jingero ka jing mani shisha ka long sha ka bapen sha ka do no jong pi te la bet choi ka jingero ka jing mani ngi pen kraw yu try hang ta fin i shisha ka deliverance pini i ka kamba namar ba kumengiru ki batem ki baput em kam dei te bengi shutem shuput kum to em ngi i sha ka deliverance ka jing em ka jongi kum ta ngim kwa bengin shuma tang mangi re ngi khot so bai pi wan pin ma chi sha dala de namar kum ka tin ka jong try ko ong atomat batu khmi mau try long ba shi sha fin i ki ki kamba but fin ma chi sha ka jing pha ka jong try ke hoi ngakan mau i bentaru nak tin jong blai nak tasman go thamai nak ikam ki apostol kan nong ko khat re ko khat ko barusan ter Pilaban puli itu pibandat. Henry hamar ka basteng sinya upol ba usilas kilay duway bat kilay ruway ro yublay. Bat kinong sa bendi kila shashkore ki. Te shisindon la jaga jing kinyo jumay ka bakraw. Kat ban pen kinyo no ya kinong rem jong kata ka yeng bendi. Te kumni ru la plewang ya jing kang baro. Bat iki kinjiri jong ki baro la lot na ru. Te utaw nong up bendi habala pen kindet yo nakabayo atya. But ba ula yo i bala plewang i gijing kang jong kata kayong bindi. Ula say no ela kawat lam, saban penyap no ela di. Udah tharay ba kita ginong sa bindi kila pet no. Henry, upol ula pertano dagaktin bajam udaong. Wat pen mensaw ela di. Nabangi don hang ni baro. Ute ulapan ye gijing shay. Ba ula rinsit kan san siya po. But ba ula kinyo namar ka ba syapting. Ula dem kop hakmat upol ba usilas. But ulay alam no iki syabar, but ulaong akin ran. Ayu kadaya nga banle baon penim nga. Kite gilayat ho, tumen ngej ha ujisu ba utray, but on sa penim yami, but ikayin ka jong me. Katuriwi ka benta sisa, ka ba kraw ba, ka ba peni, ka ba kumno tang naga jingray, but
ka jing mani te ka don ka bor ka khrau ngila ban I ngan puli khandiat na kan NLT version lenong ba rusan kong around midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God and the other prisoners were listening. Suddenly there was a massive earthquake and the prison was shaken to its foundations. All the doors immediately flew open and the chains of every prisoner fell off. Te tang na tu ni so thu te Paul bu Silas ki don tu ying bendiam ki mane ki ro utrai. Ti kini ki nong ki badan lang atu bendi ki snap ya ta ka jing mane ji kini ki nong song bendi. But dadap kata ni ba kawan wan ujumai but ki kedia alot ki kenjeri ka play ki get atau po bendi but ki kedia awat ki kenjeri ki bate ya gitu ki nong song bendi tu mendai ba kedia tang kenjeri jong Paul Silas jadi ki weru kedia lang tengala ban siam tu ba karno kalong ka influence jong ka music so ngala banong but ka jing kentang jong kini ki ba roi ba tam te takarau kini ki nong roi nong tam jing beleng ong don kam bikin don kata ka anointing am bahwa kitam kini ki ba sate ka jong ka jing sate am kedia tu bahwa ngai la ka pat kedia na ka music am tempat dei ka jing tam ka pat dei ka music ka badon sai ka anointing tu mana kadon ka anointing kum baja ni ka por jong Paul Silas wat kini kinjri ni li physical iron tu ma na kanar ba ki kedia te ki dekot lot teka thauru ha bekenjam se ma jingem bekenjam se ba ngi sate aki jing sate ba pher ke jingem jongi re teng tang na ka jingroi ba jero ublei kumno pen kedia no te ta kinjri ki bate ngi kum ba jang ni hi the chains fell off from every prisoner ki ba snap ya ta ka jingroi te nganget wat lagi ladadan kiban wan ka ni healing festival ru kiban skap nganget ba tang na ka jingtam ka jingroi am ka jing sate kan hap hi te amen desi the pastor empat yang ban keren ngimpat yo ban doi henry tang na ka jingtam nganget ubleun pen kedia ikin jiri amen sisamo ba ban ko ma fi laong ba pipuli mentan na gani sapang Paul bat sila sisa kani ka dukot ka bakam sapo ka ong ba balai po bat ulay alam no iki sabar bat ulaong akan rat ayu kadaya nga banle ba on pen em nga kita kilay tu tuminget ha ujisu ba utray bat on sa pen em yami bat ikaying jome sisa kani ru kalong ka bakong san bate yangi kita ki banget yu utray bat sisa ki ba mani yu utray am utray jukwa ban pen em tangi pi simet ukwa ya kayeng ru jong pi baro ko tenganget bon na preng jong pi mo ki badon sisa kata ka mensem bat kata ka donot ka batrang te ba fi pe ka yeng ka sem jong pi sisa ki don bet stang kata ka jing mam stu jing mon pi mi don ka jing e ndre ha kani fi e kani ka benta jong ka tin ka jong blay ba sisa kumno uni ukli de ye Paul bat usilas kumno nginyo Paul wong kumno tuminget ha ujisu ba utray bat on sa pen em yami bat kayeng jome sisa ngi don kam tamban shu banle yu tamban shu nget sisa na mar ka jinget te ka jinget ka wanda ko mno ta ka bay osngo ka tin ka jong utray ken tenganget sisa mapi baro ki basngap ha kani ka poru try udan la ka por nam ta jong iwe pi we sisa ba lada pisngo tho ba balik ni ka jing ka jing im jonga ka tangang sakri ka tarang bon ka jing ka jing le pipet email pa ne ka tang sakri ka ta te rang finang rang long words ndre utrai am udon te ka benta ka jong um in his time am ba un sisa un pen em om tang pi ndre ka ni jing I mean sim jong pi ru ba ka ying ka sem jong pi kan em ha ko ka sing ko mo Joshua wong manga bat ka ying ka jong ngin sakri utrai sisa kan long kom ta pi ru kan tapi ba skni keteni fi pidang kran spang ba kumnu new jela unu ba nong abendi YT la dir yang ka jinget kawan ka ba yo sngo ka tin jong blai wa ang ta hinga la ban go back bang sa topic ko bang kran spang ka sound ka music ba u yo sngo te kri da ka jing yo sngo te ka influence jong ka sound ka music haro katno kan ka kraw te ka long essential ba ka ji skri jong ngila man su thu ki di elements ki balong ki ba don kam ba kan mo ba ban ko mangitip ba kini ki em ka sound ki ngimla man yu ite kidi pat ki bari ki ba sisa kata ka connection ka jong em nadu kita ka jingmut ka jong mut ka don bete ka ira ka ba connect mut ngisung tho bala da sisa ngi padang kata ka music ka sound ki waves mut ngisu tho ba ngin don be kata ka connection ka ba ublay mo kata kan long ka mo ngi kalong very much apart te kana ka sound ka music ka jing sakri
ku mangarong mana kala sedang na do no beneng dengi pai na kitab jing pun paul nong ko bakhat sao hang tu ngin i ba kidon tiki nong tem di tara si ajar ngot alawan ong ginong tem gitar si ajar bakhat pi ban ngap si ajar ngot nong tem gitar dompat ai microphone par ai jack ru kala asawa trai baru gisinong te hobeneng ru perkhat kam de jaka baken ja te ka sound ko mi tang na gitu ki angel ki baru ay ro kalong full of sound ben te te kalong kom taro mo ba ban syuk akan mau ne kaporte kom i pastor i juang ba balada ngi si sa em ngim pat melin lupa na do ni perthai em bingini ro ngin mani ngin shat ngin le kamani utrai em kom no te pinju bal se beneng gen te fi poi ha beneng te kom no pinju na mar sa ting shero uspen krau utrai tu mo te kom no ngin ju te la ngim stang lupa na do mentang mo fi ay kata kan mau ba tek gibru se dong ngi te la penon kamplat sound ba khlain na penon kamplat ki lights teng yong ala ya shat palat la shat clip beat yong ya hap su mi day su ko yeng mane mi long gantang su ki yong yong kata de ngala ban let na khtin jong bleng mo kitab jing pun pau la ban play kitab jing pau ko kal nong ko bar huai ma hang tu phin is phang gan ko ba sepang u Yones u i kata jing i pau ju sepang gan ka beneng ka Jerusalem ko ba thmai bat hang tu phin i am ba ngan su puli khandiap to khot ko ba khat wei kadon ka buram u blei ka jing sai jongka ka ba kumu mau kodor tam kumu mau jasper bas ngur kumu mau len kadon ru ka kero ba khra bat bajrong ka badon kharar ki khrdop bat kita ki khrdop kharar ki angel bat ki kerteng jong ki bala tho halor jong ki belong ki kerteng jong kita ki kharar jai khon Israel tika tu baro phen pule am ka tho ba kadon gan ki jing sai ba khra te bat kita mention to ki mau kodor pigi mau kodon tu pigi jai don tu Jasper Onyx but pini ki mau kanu jat sion to tarup di perkhan to ana ga perkhan ga jimut janga kamot ha beneng am dere tang to lai jing sai bali bon te ga lai ke bala kle te perkhat hi ga jing sai ha beneng ga ta te ga tu bali ga problem la da ngiling ngi hane ga perthai ngi yo ban produk kam bi kini gi lights long ipni kata creativity te ka ba blay labo ka sound ka bangidan te buat ka jingsat te de keren sepangga jingsat ngila man kan mau na ktin jong blay ha ba tu khun sorong aurea ha ba lit phai byang selau kpa ha ba lit byang siang kpa ukpa pediang yu da ka jing keman da ka jing it but u khawai ngala ba nong through party tu ma haye long how try gen ki le keman how try phaot kisnyang gi belang gi masi jong u through ka party ba he nganget ki jing tam jing pot ru kidan ngila man pe je ni benta na tien jong blay na ka gospel Lucas kal nong ka ba khatsan ka khot bar phuwe pu arter ka tho tiu taw khun ula ong yu ko pa ngala le pop ye ka beneng ban akhmat jong me tengam long shu u badai ban khot khun jong me ud khot bar phuar hande ko pa ula ong ik sakri ju walam kloy ye ka jan kup ka ba kor tam bat tu pen kup yu tu boru ye ka sati ha ka kti jong u bat iki juti haki kejat ju bat tu walam yau to khun masih bela pen sengai tu penyap ru tu ngin ya bam ngin ye le kemen ru na bau ni khun janga uba la long uba la yap tiu la impat bat ula long uba la ja no tela sempat yu kumta kila sedang ban ye le kemen tiu taw khun ing kong jong u ula dan ha ka halingkha tikat ba unang wan bat unang hajan kata ka yeng ula yo sngo ye ki jingput jingtam bat ya ka jingsat te hang ni ko pen i ba ka dan ka jingtam ka jingput ka ba khrau kan ka ba ki le kemen ki shat ka don ka jingsat te ta ba ki ni ka tu ki para mensim ki wan sa healing festival ki wan ban ye shat ka dei hok iki bikin shat te nomor ngim tip ke go ba ki la ya ling ba ka jingsat te ka ba ki don ki oman e ka jing penem utrayo ban kata ki ka dei bhai kan ye ki ba li bikin shat kemen kilong kum ni khun sorong aurea tu mo ubala aja uba penserwa jika spa jong kupa de habawan phai pat so kupa pediang yu da ka jing it but pelong man da ka jing khawai ka ba khra tu ya tam ya shat tika ju i kan ngala banong ni ka porba kum wat ka healing festival ka bangin don ro long kani ka jing pen kre baro te ka along bo play kupa yu pen kre na ta jong it ki bre gi bayo ban wan ban IT gi ba klab mot ti ka dei ki te ban shat ketika jaka ka ba ki yo ban le ka man how try tin kini no kini ibaro kim dei gi jongi ge jing pen kre ka sound ka lights ka stage si ja ka jinglut ka bon ma ne thu fi bat
almost sita yong I pelong I kani ke jeseng ke jing lu buan rai ai tu bi la sulong na jinga e bengi la ban pen biang I kini ke bar Kedai. ke bar na mata ka burom jung play Kedai. Ngirang kwa mo bengin nangya chakmat te kani ke jingkran ke jongi tamangi suthu ba kapor ba kam sha su ingi. Te nganget pada aku kapor mangin sayo biang mo ba ban mangin yo bania slok mangin yo ban pusan su ke ba kham krau ke ba utrai udan nam ta jongi. Ndai tang yang ba ri phi nganget ki ba pet ru mo ki ba ki we ru kin yo te ka jingkar khu. Ba chi sha ngas kongu yu blei chi sha kani kapor ka ba koror chi sha kani kam de kapor ka ba su jaring khat ko mangala ong mene mo kadai chi sha kapor ko utrai u ai ngi ba ngiyo bani shong ni bani slok mau try ong la dangi dan tang ana lai ngodru ha bani seng slok ha kerteng jo hang ta ngai utrai sha under lingkat ber umensem jo utrai sha u yelam ngi na du mene te kani kapor te baban pidoni e ban ai men sem bat e ki pat ba mo kani kapor ki ba pet na mar ba bun te na mar ngiyo I mo ki ba bun ki berani ka sap ka phong te ndai tamba bun sin pat ki pin sarwano teng ki pin dukut no te ke e kata ka sap ka ba utrai u ai ke na mata ka jong em jong pi te baban ke e kata ka jing ai men sem ka jong pi ki ba pet kani kapor Hoi na kaliang jang aku mong mana hari jongi le iba bon hi di badan sap ngomong tang ka tem ki badan sap ban ro ban le sibun ki ban sna music ban sa ban design ban le sibun ki ban kini kenma ba kini ki benta baro am ki ki bala ban penon kam te nam ta ka himau trai ba ai ngu ble ling ba ka potnat ministry ki penon kam ki ba bon ki benta ki ba ble ai sap na do ki nong ring camera na do ki nong shot nganong what ki ba apa parking ru kini ka benta ka ba crowd ba kile ba kam de ka basuk healing festival ko mai ki kini kisna malale ngi ki bro de ki pawajar ki wan buat kam de ka basuk sekali ka tu kin rung da ka basuk pa parking dum de ni kini nong penya kali teng ka ba mut manong ba pidan la ka jong ka benta te ka sap kal alanum de ta ka music ki bon ki benta wat ban set wat ki benta pipan kam hok e kata nam tau ka burom jong blebat angen u bleun pron kam e piu nang penroi kata ka sap bidan ku molong nga ngam don e jing sha ngadon pangi knowledge barat bag interest ko bangadon ko blei hi bu po janga pan ngai ba kumno blei u penroi kata ka knowledge janga bat sisa bang kumbang ilayo ban keren sepang ka music sibun ki parlok ngadon lesi gila bandon ki bar dom rumoi nga nomor ngatip ki parlok janga ki babon ki ba involve secular music ki batam buat satu begini sing orang yang keren bu perlok ru ngayo bani keren bu dom yang wong ba opi kata ka pliang ja jungi mau ke dikalat kamai jungi tepe anak kalian jonga hi nga kam dei ko penbor ngi dei ba fos ini no ngi supeni na ka ktin jong bleng supeni ka reality about music te ka spiritual aspect jong music but ka song te tang bleu ai ngi ka free will yanong ijet ikino jurangin ngap kanong im ngap ke ibangin tem ngim dei ban tem kata ka song ha kamon jengi hari kumno ngi ipat ba bleu le ki bakra kumangi ka bendi Paul Silas kumangi por jengi kon Israel karo Jericho bat sibon ki we bleu le kini kamba le ki ba phla tang na ka music na ka sound of music te tenganget ini kendiat ini jingkran ka long ka jingkar khu ngilang baro Sungu saya try bapa ni kita kintien kita pi I mean sim saya ki pat ba ki pet ikani ka por ka program but si sharu bangin pen kan mau yang ngin da pet mo ke ba si sharu try ula kar khu yangi but si sha bon na preng jong pi phim tip sai pen le ting fi don ba ka sapte na du ka tem ka roi ka pot na ha ki nu ki benta tamba ka jingkhang jong ka portrait ka play na ka benta jong pi ki badon ya ka sap ki bakwa shisha ki batrang shisha bantam omkin ka ba pin chu tem kum to na menta ka burom jong no jong re ha ka ni ka jing shakringi pin kraw tang yu jisu ba tang yu bat tang yu shisha ba dei ban yo ka jing ro baro te pi ki badon sap ni play ka jingkhang jong ka portrait ka play na ka benta jong pi ba shisha ling ba ki sap ki ba pi don ke e ke ba ngingi yo ngin yarap lang na kaliang ka jong ka portnet team hi baro ko wei ba shisha ka buram ka jong blay kan pau bat kan ting shan ya ka jing em ka jong pi tingi skong mo shisha yu blay ba ikani ka por hi baro ko wei na do meneng ngim skola ban ong e retang man chu skong mo ba yu try na kani ka por ba ban ngan ITF ba fin pin kot ikani ka home session ka jong tingi songo yu blay nam tangan ka por bang yo pat nam ta jong piru ki ba pet nganget kani ka program kan long ka jingkar khu
andang yok ban siam hoi pat kapor pat shobeng in yok ban pinkut tung in lit lang try ka jing doi try jisu ngai ngo try kene kapor ngi yok try ban kran ini gi benta jo music pat try ngai ngo nang ta ktin ga jong me try sisa try sibun gi benta ktin ga jong me try komno mala panan kam try ka put ka tem try jisu pat kalong sya gi ba kraw try ka ba kenjam sing ba panan kam hadu kini gi sngi try ga jing syakri ga jing mane ro ka kerteng ga jong me try pat ngasongo try nam ta piba bat barok try ki ba pet ru kene ka program try jisu nget men yok ban kata ki try ling ba ki bangin yok ban kran try ken yok ka jing start ken yok ka jing pang kat na ktin ga jong me try but ken yok ru try ka jing pen em try yang ba ka program ka jong i try jisu ken so thu try ke ga benta ka ba mala ai ka music try barok kalong man penon buram ka kerteng ga jong me try but lor ka try ka jing syakri jong patran ngadoem nang lam ti try kenang ya nak ka por try kenang roi try but kenang iru sibun ki men sim ba kodor try bikin pais me lor kat sngi pon nang sa baroi IT teng jisu amen tingin orang lai sini ro itrai in si sempat ipi ka program jong ka potnet ublay na kamenta ka buram ka jong amen